Yuda M Hamsit Upon power ki Kamkal erga tinggi berua Wan wa hera jingim iong abo sniaw hawa klam phi.Hao thoh iSur pynsniaw phi syndong thyliej hawa klam phi.Hao thyliej viyo makna phi hawa iaroh na du mynsien pynio tu jinglong arsap jinglong bishni kwah jingim man bru mak kylliang.tang kynmo chisien sngi pyrdi phi mano klor mynsien ngayo mano vino urapar yong ka vesen ja penem kam hok ye ka sap di eu blai semen ye pun hunyu kwah vi im de mo semen ibu trangan nam mynsien rai kut ki ulag ni luti de dap cenrang rengkat dai bui dai borai kut ne du mynsien hejing iman bru bunsien hap iu mat chibon ki jing tang wa semen wom du jikan men pyrdi jing dom nang wan jing che semen me de cham ki jing nana kop dinyi jing le Vom horan din jinglong cenrang ho pen kom boy slap perthai de dap cenrang slap perthai jing ever bon hap au mat chibon ki jing hap man unong job ha ke jing le ngalai du ti yong ngareng kat dai bu dai bori le ki jing wan he jing im yong adu me blau ye rap yang im ke ni lu ti de depan le de khai ul ti lai vom horan din jisen ra kam te ni assignment klem nong ya da hap man ye ya cha Hey, porwa dai thaw ka jam hab duk o yeng klem nat tham slawan be ka ler hanga semen pen dai dap cenrang hey porwa ka mes nyaw bha pangat jimu chu berkhat ki sing war wais nyaw bha khai lung is nyaw hanga khai lung lekom slading klem nong ya rap mat o chibon ki jing tan jo hanga semen yeng o dai dap cenrang pen ki tempha UDM hanga pen kam hok ki Perthaikan ni doi lor ni bishni ye pun hunyu kwah ki wan ku klam arsap to wan hanga pynyaw dom na pynyaw che pynyaw dom chna pnya ki kloro che thabau banai ye ski pynyaw che ne pnya tar chai le kam ka sngi khondap cenrang ka beu pa wom not olen thyliej phi perthaikan ni doi lor ni bishni ye pun hunyu kwah ki Tang wa hanga bana ki klam gu klam ben yu ben iaroh hanga semen ye pun toi kwah ki tang wa kan moi pertu yo nga dong ki han la dam ye pun hun yu kwah ki perthai imi bhau le sa nam pertu yo nga cerita